ngada aingu atra ya kecing ke ku ke jong me ni iwe ko pa bi ki la kin bani don lang ha ka step ka pamenta kapo ye ka bakentang ke jong me ha ka jaka ko pa bi nak tip atra ji su bi ha me khot ye sakri ki jong me ha ka jaka ba ha ka or ka pamenta ko pa bi me don gen ke jing thmu me don gen ke jing thrang na ka banta jong iwe ko pa bi na mar ka ta ka step kum ba me I atra ji su bi nya ka sakri ke jong me ka batlot kin ko pa bi kami ala de bang adiga khun ke jong me ko pa bi re ngam la ban kan tat ye kan ne bang long ko batlot ngalong ko baduna bat bun sin nga ham no ko pa bi ha ka jing em ke jong kum ko driu ko pa bi na mar ka ta ka ne ka por nga don kami ka jing ai bor ka jong me ka jing pha ka jong me dong man sim ba khut ko pa bi ba ki e ki bangal kren bangan penmi ha ka ne ka por ha khmat jong sakri ki khun ki jong me ko pa bi kin long kin kat kum ko mon ka jong me ko pa jesu bi e simti ma me ki por ki badang sa IT but buti ki baro kerteng ke jong me Jesus Christ no pen embe jong te nga pen pau ke jing sngo ka ba kraw ning kong yo try jong belong Jesus Christ ubalay lam nanti yang iwe haga ne ka step ban ya poi lang haga ne ka jaka ban ai ka burom ka jing ro yu bat kum juro ban pen kan mau yala de na ka tin ka ba koridor ka jong nga ai khublei ro ya phi iwe nga ngai ba ka jinga poi lang ka jong phe ka ne ka step ka degin ka jing ka khu ka jong oblei sibun ki jing panwet sibun ki jing panthut nga tip ha ka lenti yat ka jong phi ha ki ying ki sem ki jong phi han re ka jing it ka jong oblei ka bla pen sakhi halor jong iwe bang ila la ban ya poi lang ha ka ne ka step ka menta ban ya yang lang ban ya sakhi kroi ha po ka ne ka yeng ka ba kan tang ka jong te ka ne ka step ka menta ngan nun nom don sibun ka jingkran la ne ka jingkran ka bajrong han re ngan sipun kan mau yu phi kap to ka ne na ka kitin ka jong oblei la da ka jingkran ka jonga ka jrong ru ngan pet kat kum ka dur khmat ka jong phi bat ka jing jrong bat ka jing langkat ka jingkran ka jonga ka shong phi la da ngai I ba ki khmat ki jong phi ki la dem no sapo la ne ki la khmet no si jrong ka mon ngan tip ka por ka jonga ka la di ban sange no te wan nom ting ka nom jrong ka jingkran ka jonga ngan persang pendep ya ka por ka ba biang te ka ka banga kuwa ban ya pet lang bat phi ha ka ne ka step ka menta ka dei saphang ka jing kuwa brai ka ba phi la ju sngew na ka por saphang ka ne ka topic saphang ka ne ka subject ka banga nget baro iwe ki besong hang ne ha banga sim ya ka ne ka kentin ka jing kuwa brai pidon lala ka jong ka jing sngew thu te ka ka ba ngakwa ban pensong nong rim ha ka ne ka por ka dei na ka tin ka jong oblei ka ban kong yo anis ka nong ka ba ar ka khot ka ba handri tin ka ba ong kum ne na babaro ka baha kata ka perthei ka jing kwa brai jong ka do ba ka jing kwa brai jong ki khmat bat ka jing sarong thala saphang ka jing im kam long no pa handri ha kata ka perthei ka long an pule biang sa sisen na babaro ka baha kata ka perthei ka jing kwa brai jong ka do bat ka jing kwa brai jong ki khmat bat ka jing sarong thala saphang ka jing im kam long no pa handri na kata ka perthei ka long ta ka kata ka jing kwa brai hang ne ngila ban ong ka de ka kata ka bangi kwa khampalat ha ba ong khampalat ka mut ka bala palat ban ya ka bangi de ban kwa ka ba khampalat ban ya ka ka bangi de ban yo bat habang ngakren saphang ka jing kwa brai ka ba de bat ka do ka jongi ka jing ale bat ka jing long man sim ka jongi bun sin ka ne ka jing kwa brai ka kejap no ya ka jing long ka kenjam man sim ka jongi ka jing kwa brai ka de ka ba penlong yang ni bangin jengai no na ka kitin ka jong uble bangin palat no banyat sabar na ka ka ba uble kwa yang ni bangin ka ne ka jing kwa brai bun sin ha ka jing im jongi kum ki khun kristan ka penlong yang ni bangin lat ngin let no la ngin yat no syarut lane bangin bu no yo ble syarut bat kita ki jing kwa brai ki pentron no ya ka kitin ka jong uble ho ngim len ya la de bangi de ki kun kristan ngim len ya la de bangi bun
ngitip ya ka ketin ka jong ublei henry bunsin ka ne ka jing kwa brai ka jingale apdeng ka do ka wan ban penwit bat ban pentroi no ha ka jing im ka bang ipit na ka ne ka dokot ka bang la pensong nong rim ngiyo i ba lain tili ki pon ki ba kordor ki ba la bu hang ne ka jing kwa brai jong ka do bat ka jing kwa brai jong ki khmat bat ka jing sarong thala sapang ka jing im tinginya pet khendiat na kine ki mat ki bang ngachim na ka ne ka dokot ka bang la sapang kine ki jing kwa brai ka ban ningkong ka de ka jing kwa brai jong ka do ka kata ka jing kwa brai jong ka do ya ka nerung ila ban pet na ka ketin ka jong blehi om ya ka banga ngan singau thu khambhala ne ngan tip khambha ring ya pet na ka ketin ka jong ble ka ba ayeng ka ta ka jing sai kedar ka bang ngimla ban buri la ngimla ban len ya ka ta ka jing sisa tingin ya pet lang na ka shiti upol sa kinong galatia ka nong ka basan ka dokot ka ba khat khandai hadu ka ba arpoi ka kren hang ne baro sa phang ka ta ka jing kwa jong ka do ngin ya pule lang ya ka bang ngin ya pet lang menta ki jingle jong ka do ki long ki bapau ki balong ka baklim ka jing bom khut ka bale nuti ka jing mane blade thau ka jing ai ksut ka jing yashun ka jing yania ki jing pihun ki jing bitar ki jing ya pat ki jing ya klat ka jing ya pat niam ki jing bishni ka jing bua ki jing di kiat hau hau bat ki bakum kita sapang ki ba ngam maham lupa ya pi kumbang alam maham mensua ba kita ki beyaile kat kita ki kin om yo ya ka hima ublei te hang ne kala penpau kedar ki bakum kino kita ki jingkwa ka do kat mangadang pule nang ne nak ketin ka jong ublei ngange iwe pi iwe nangi ngila ban nyau ngila ban sngau thu ha ka no ka phang la ne ha ka no ka benta ka banga kum ka briu ngat don ka jingduna ka ba phi kum ki khun ki jong ble phi don ka jingduna bat ki ne ki bakren hang ne baro ki ba upol ula batai ki kita ki jingkwa jong ka do ki ne ken kita ki bala ban pentron ya ka jing nget ka jongi ki ne ken ki bala ban simno ya kata ka ketin ka jong ble na po jongi ki babun nangi ki kristan ha ki ne ki singi ki ba menta ki hapno ha ka ne ka pop jong kane ka jingkwa brai jong ka do ha ka baya dei bat kane ki nuksa ngan sa batai ye phi sibit ngin sa pechwaya kine ki mat bat ki pon ki bangan sim na kane ka khot ka bang labu lupa te menta pan ngin poj sa sha kane ka jingkwa brai jong ka khmat ke kata ka jingkwa brai jong ki khmat jingkwa brai jong ki khmat ki dei ki kita ki jingkwa brai ka baya dei bat ka bor yo i ka jongi ka bor yo i ka jongi habangi yat ngiyang habangi im ha kane ka perthei singi ka bangi im menta kita ki buk ki don bunjat ki ba kine ki khmat ki jongi ki la ban set kala ki bangi khot ya ka kata ka jing kwa brai jong ki khmat ladangan pet ya ki ngan ai phi ki nuksa ki be ya dei ba ka jing im jong ki kristan ha ki ne ki singi jing shisha kam dei shu yangi bangan ong ya kita henry habangi dang long ki briu barok ngatik ngidang hap hapo jong kata ka jing kwa brai ka bang ong ka jing kwa brai jong ki khmat ka jing kwa brai jong ki khmat hang ne ka hap sibun ka ya theo bat ka ka bangi pet da ki khmat bat ka penlong pop yangi hapo ka men simpat ka jing bishni ka jing ya shrut balai kawan ka jing shrut balai kawan ka ne ka jing ya mai ka jing ya nia ka jing ya kan at ka beningkong ka dei na ki khmat ki bangi pet nimla ban sha na ki khmat ki bangi pet ni don kata ka jing pihun ni don kata ka jing bishni ka bang nimla ban yale marwe halade bat bunsin ka mi no lang ne bat ka penkela yang ni bangin le no ya kata ka pop ka ba pen yai lat no yang ni na kata ka ketin ka jong uble ngim salia ban sinjot ya ka jing im ka jong ki we ngim salia ban kta no ya ka jing im jong ki bang ni ik ni thoi ngim salia ban kta no ya ka jing im jong ki para bangai haba ka ne ka jing kwa bra jong ki khmat ka sinshar ya ni dalele ngi nom la ban lat ya ka na mar ngi long tang ki briu haba ngi long tang ki briu ban yale da ka bor ka jong i ngin nom la dalele ru andre ni don kam ken ya ka bor ka jong uple bangin light na ka ne ka jing kwa bra jong ki khmat ka ba penlong yang ni ka ba penjengai no yang ni
na kata ka jingya jan ka jong bat blay habangi ong ka jing kwa brai ka jong ki khamat habangi pet ya ki brio kamlong ka babakla bangin itnat ya ki brio andre bunsin na kata ka jing itnat ya ka ka bag ngiyo ka penlong ru yangi bangin kwa ya ka penlong ru yangi bangin le something la nangin le ka ya ka bangiru ngila ban long kumju kumaki bangiru ngila ban yo kumbaki te ki weiru ki yo bat kata kala ban yalam hadu ka bangin uput bangin jingai no na ka ketin ka jong sa ka weipat ka pon ka bang la shim na ka ne ka khot ka bang la bu ka ne ka por ka de ka jing sarong thala sapang ka jing im ka jing sarong thala sapang ka jing im ka kata ka jing sarong ka jongi ngitip ka ga bainong jong ka jing sarong baro ngatip kitip ka ga bainong jong ka jing sarong ka de ka jing jot ni sarong haki ni kung ki kristan ni don bunjak kita ki jinglong ki jongi ki ba pen ijli hau blei ladang ade ka briu ka bala nang la stat ade ka briu ka bala don ya ki kerdan pule ki ba kham he ka mensim ka basarong ka wan hidalade ka long natural nimla ban len ya kata kamot ka wan hidalade ndei bangi kwa ndei bangi ni pan na ira na andre ka wan hi po ka donut ka mensim ka jongi nimla ban len ya kata andre ka ne ka jing sarong bunsin ken ka ya lambak lano ya ka jing im ka jongi ni sarong ya ka bangingi don ni sarong ya ka bangingi la ban le kum ki briu nganget iwe ke badon hagane ka jakangi don lala ka jong kata ka jing ais ngobha ka jong blei ka ba ngimla ban len la ngimla ban buri la ha ka de ka no ka benta jong ka jing im ka jongi pat bunsin kata ka penlong yangi bangin sarong ya kata ka jing la ka jongi ka pen sarong yangi bangin long kum kita ki briu ki ba ngilong ni sarong ya ka jing don ka jing em ka bingi don ni sarong ya ka ka bangi don ha ka ba ya de ba ka jing im ka ba kan jado ka jongi bat ka ba ka ne ka jing sarong bunsin ga ya lam ha ka jing im ka jongi habangi kwa ya ka la ne ha ka ba kum mga ong mane habangi itnat ya ka habangi yo ka rung ka ta ka mensim ka ba sarong ba hadin ba ka ta ka jing sarong ka sensarno yang kelano ban ibeng pat ya kiwe onda kata ka jing sensar jong ka jing sarong kala don po jongi ngin kelaban isi no ya kiwe lane ban ipo no ya kiwe bat ka penlong yang ban komit lane bangin penhap no ya lade ha kata ka po bat sakawe pat haba kata ka jing trang ka jongi ka jing kwa brai ka jongi ka kersoi na po jongi habang imyo pat ya ka bangi kwa habang imyo pat ya ka bangi trang ka penlong yang bangin bisnino ya ka bakiwe ki don ka penlong yang bangin sniu jinglong no ya ka bakiwe ki yo ngimla banlen habangi syong hapo ying mane habangi syong hapo ka jingeseng andre ka mensim ka bisni ka don hapo jongi yo la senga syong persya hajan jong we parlo kat hapo ka donut ka jong hapat ka don ka mensim ka ba isi ka bangam kwa ban kren ye te briu la ne te long kemi la ne te men kapa na marbalei ma i don ka bangam kwa ngam la ban yo lane na marba ikren sapang ya ka bangangam sngew tenat kum ka briu kata ka de ka jinglong jong ki kristan ha ki ne ki singi ka jing sarong kala sensyar yang hadu kata bakala penmat la yang ni syong hing maneng ye ro yu blei ni pule ka bible ni klep no pat ban pet ya ka jing im ka jong ni klep no pat bah kane ka jing sarong ka don hapo jongi bat nganget ha kane ka por iwe ru ni don ya kata ka jing sarong ladam don na pedeng jong pi map yang han ring tip akum ki kristan ni don ya kata ka jing duna ka badon hapo jongi la ka de ka babahala ne la ka de ka basniu ka jing sarong bunsin ka yalam ingi sha ka jing jo tengin pet kap to ka ne na ki nuksana ka ktien ka jong blei ki kita ki breu ki jong blei ki bahap no ha kata ka jing kwa bra ladang ipet khamtam na ka testament ka barim ngin lap shibon ki nuksa ki ba pher ba ka ne ka jing sarong ka sansar ne ka tu no ya ka jinglong ka bariu blei jong ki shakri ka ne ka jing kwa bra ka shim no ya kata ka jinglong ki bariu blei jong ki shakri ki khun ki jong u bat ka wei na ka nuksa ka banga kwa ban shim ha ka ne ka por ngan nom batai in detail ane ngan nom batai ka bajrong handre ngan ai phi na ki
ki pon ki ba lingkot ka baningkong ila ban pet na ka nuksa jong u David bat ka Bathsheba ka kata ka jingkwa brai ka ba uneu David ula mat ha ka jing im ka jong u ha ka ba ya de ba ka jing im ka ba kenjado ka jong u ka long ka ba u itnat ya ka Bathsheba ka ba u klim no ya ka Bathsheba ka ba de ka briu la ne ka lok jong ki we ka tengah jong u Uriah kata ka de ka jing long la ne kata ka jing kwa brai ka bala sensar hapo ka do nut u jong u David ba u hap no na kata ka jingit ka jong u bat ka ka baja haba ula hap no hapo jong kata ka jing kwa brai jong ka do ka ba ula klim ya ka Bathsheba ka ba long ru ka tengah jong u Uriah ublei sngau tenat ya kata ka jingle ka jong u ublei sngau si ya kata ka jingle ka jong u bat ka ka ba umat ka jing im ka jong u ka long ka ba umat ya kata ka jing sngau si na ka ba sngau rem na kata ka jing bakla ka jong u kata ka de ka ba umat bat hab din ba ule ya kan le ka jing bakla ka jing im ka jong u umat sibun ka jing ka ba ya de ka jing le bat ka jing im ka ba kenjaman sim ka jong u bat kham tam ka ba ula du no ya lai i jong i khun jong u bai klat no umla ban le kata ka de ka jing mat ka jong u neu briu hadin ba ula palat la ne ula tam ya ka tin ka jong u ble bat kumjuru ngila ban yo i na ka nuksa jong u Samson bat ka Delilah nga tharai baro pitip ya ka ne ka story henry ka long kumban sipan kan mau ya phi ka ba phila ban lap na ka kitab jong ka jing bishar lanong ka ba khat riu ka de khot ka ba ningkong ba ter hang to phila ban i ba u Samson u Samson u de u briu u ba krau bor babaro kata ka jing krau bor ka jong u ka perthei baro ka bananam ya kata ka jing krau ka bor ka jong u ka jing klan ka bor ka jong u henry Pause kata kita ki nongshun ki jongi ki ba persang ban wat da ki but kilat kumno ban pentron kumno ban pentelat kumno ban penhap no ya utau briu jong u ble ba kata ka jing pensoi ka wan ha ka dur jong ka jing kwa brai ka jong u ba un itnat no ya ka briu ka balong kum kata ka nongshun ka jong u bat ja ayu andau lamat ya kata ka jing kwa brai jong ka do ba itnat no ya kata ka nongshun jong u bat ula rem hakmat jong kita ki nongshun jong u da ka basuk bat la penmat la yo u da kata ka jing kwa brai jong ka do ka ka bangi yo la ban yo i hang ne ka long ba jing kwa brai bunsin ka penmat la yang ni ndai tang ha ka do andre ha kham tam le ha ka jinglong ka ba kenja men sim ha bangi tulot no ha ka jinglong ka ba kenja men sim ka ne ka do ngim la ban le andre ka sensar ken da kata ka jing kwa brai jong ka do ta din kata padengan pule ngan ya thu lingkot na ka nuksa jong u Absalom u balong we na u khun jong u sim David ka ba phila ru ban syam na da phikwa ban pet na kitin ka jong ble na us baar Samuel kalnong ka ba khatsan ba ter hadu kalnong ka ba khatran ila ban lap ya ka ne ka story jong une u Absalom u balong khun jong sim David ulong way uta usamla uba habri uba itnat ban pet uba ngila ban haktin nong way uba attractive henry ka ka jing tulot jong upa ka jing tulot ka jong u ka long ba don ya kata ka mensim ka ba kwa brai ya ban sim no ya kata ka khet ka jong pau jong u ba un kni no ya kata ka khet ka jong pau jong u hadu ba plan da ka bari lane umut da ka bari kumno ban persya ya lau pau jong u ban keni ya kata ka khet ka jong pa jong u kung usim henry hato ulamo ban le kumta hato job mo henry hakabakut hapno haka jingrem bat mat ya ka jingya ka jing kwa brai ya ka bor sensar ka penjot penpra ya ka long ying long sem jongi henry habangi dei kita ki khun ki jong ublei ki sakri ki jong ublei ladang ikwa ban long sisa kita ki nong yalam ni dei ban long kita ki bring ki badap dah ka jing sngori
Om bangi kwa ban simbor la ne ban sule bor no ya ke bangi yo I ya ke baka kmat ke jong ke kwa no la dangi la ban yo ro kum banga ong mene kan nom ne slam ri tang sipor kan klon no tang sipor kan hap no saka weipat ka example ka bangan sim ha ka por la ne ka nuksa ka bangan sim ha ka por ka de ka athalia ka ba phila ban ka story jong ka ne ka thalia na ka ba jong kis im ka lenong ka bakhat wei ka dekhot ka ba ningkong bat ter ka ne ka de ka briu ka belong ka kemi jong us im aha saya ka ne ka de ka kemi jong us im aha saya bat ka bakwa ban keni no ya ka khet ka jong ka juda hadin ka jingyap no jong ukun ujong ka hadin ka jingyap no jong kun ujong ka kwa ban khi no ban sim no ya ka khet jong ka juda ya ka hima juda ban yo ya ka bor bat kale kum no haba ka kwa ya ka ta ka buram haba ka kwa ya ka ta ka khet kam le ke kam sim ke nda ka ta ka lenti ba ka dei ban ya re ka ka plan ka jong ka ba ka la le ka pha ban penyap no ya baro kita ki kun sim ki ba hiar pateng ki ba mi pateng bat ja ayu wat ya ki kun siu la jong ru kam salia na marketing ba yo kin sim no ya kata ka rule la ne ban sinshar no ya kata ka juda na mar ba ka kwa ban sim ti dala de ba ka kwa ya ka bor dala de bat ha ka ba kut ja ayu ya ka tang hendrius nem ka bat ya kata ka kerdan ba ka longkum ka sim hadin hendrius nem wan no da utaus im ba kerteng ujuas bat yaka la penyap om tang yaka henry wat ya kita kinongbut jong karu tenakane ka story jong kane ka imru ngila ban yu I baka jingkwa brai jong yaka bor ban sensar la ne yaka bor ban penyat yaka ra ka hang ne ngila ban I baka kwa ya kata ka cats im Andre ha ka jing im ka baman ka singi ka jongi ka theo kan ya ka jing im hapo ka ying ka sem jongi hapo si family hapo ka long ying long sem jongi ru bun sen ngim ailat ya ki wei bun sen ngim ailat ya wei la ne ya ka wei bakin ya kham halor ban yangi bakile kham halor ban yangi na mar bale ka don ka ta ka jing sarong ba dei manga ban yo ya ka ne dei manga ban le ya ka ne dei manga ban dei ban la ya ka ne mde ban sim shwa mano mde ban le shwa mano la ne kat pat ong manga kamot phim de ban le ya kande ni don ya kata ka jinglong kum ki briu hapo ka yeng ka sem ka jongi bat bunsin habangi fel la ne ki briu kim la ban le ya ka bangi ngi trang la ne ngi thmu ka wanno ka jing ya mai ka ni yani ya ka jing ya isi iwei hapo ka balang ru ngi ni don ya kata ka jinglong ka ba nimat kalong kabat si ban penpau henry baro nganget bangi don ya kata ka jingduna hani kibriu balang bada ka jingkwa le jubor ka jongi ka jingkwa le bor ka jongi ngim salia wala da ki wei ki mat ya ka jing ngim salia wala da ki wei ki mat ya ka jing si tang bangin hun ya lade tang bangan hun ya lade ngan le ya ka ne ngan le chata la ne ngan wat ya uta ki samlaru nganget ki mat ya ka ne ka ju ka jing ki long kemiru nganget ki mat ya ka ne ka ju ka jing bat ki long paru nganget ki mat ya kan ga ju ka jing tekine ki de ki example ki balengkot ana ki nuksa ki balengkot ki bangila bani ina ka kten ka jong ble ki brew ki jong ble ki bahap no hapo jong kata ka jing wa brai jong ka do jong ki khmat bat ka jing sarong jong ka jing teka ka bangi de ban le ngi kum ki khun bangi kam yala de kum ki khun ki jong uble ka ka duty ka jongi ka ka responsibility la ne ka kamram ka jongi kum ki khun ki jong uble bangi haladangi kwa ban like no na ka ta ka jing sensyar jong ka jing kwa brai po ka do not ka jongi bun sin ngi yale ya ka ta ka jing kwa brai la ka de ka bam ka penlong yangi baladangi kwa ya ka ngi debit ban yo ya ka bang asya di ya ka nga David ban yo ya ka ladangam yo ka mlong kata ka de ka basin syar yangi kata ka de ka bayalam yangi ngitip ka de ka basniw henre ngim la syapat ya ka jing trang ka jing kwa jong ka do ka jongi
bat bun sen ngi wat ki but kilat kumno ban penhun ya ka jing trang la ne ka jing kwa jong ka met ka jongi bat ngim salia kum bang ong yan menne ban yale la ha ka de ha ka no ka rukom ha ka no ka dur tingin ya pet kato ka ne na ka ktin ka jong ublay ba kumno ngi de ban le ha bangi mat ya kine ki jing kwa brai ki basin shar ha po ka jing im ki jongi ban lait na kita ki jing sin shar jong ka ne ka jing kwa brai jong ka do ki khmat bat ka ne ka jing im ka jongi ki don bon ba ki lenong ki de khot bat ki jing pen shai na ka ktin jong ka jong ublay ka ba hikai yangi kumno bangi de ban kumno bangi la ban lait na ka ne ka jing kwa brai jong ka do bun sin ngi persang kumna ban yale ban lait naka Henry ni telot pat ha ka bakut bun sin bomman u job yangi tengin ya pet kato ka ne na ki points ki banga ngala bu hang ne kumno bangi de ban le excuse me na kata ka ktin ka jong ublay ka point ka ban ningkong ka banga wanra hang ne ka de to pet no na ki jing pensoi to pet no na ki jing pensoi wat shong ha ka jaka ba ka don ka to ka jing pensoi la da phiti pala dangan shong hang te la dangan let hang te la ne la dangan don bat une ubriu la ne bat kane ka briu pet krat no na ka ta ka jaka bat ka ta ka de ka ansar ka ba phila ban yo na ka ktin ka jong uble phila ban I hang to ya ka story jong u Potifar Joseph bat ka lok ka jong u Potifar kabangila ban lap na ki Genesis kalnong kabalay po kndai hangtong ila ban lap ya kane ka kadkhot ka ba ong yangi ka iba ka ongan pule khmat jong phi ha kane ka po haba kata ka lok jong Potifar ka persyang ban penbit lane ban itnat lane ban ibang ya u Joseph kale ayu pet hasngap bangan pule kane bat kalakem bat ya u na ka jankuk jong u ka daong to thia lembat nga u te ula ino ya la ka jankuk ha ka kti jong ka bat ula pet no soj bat ula mi no shakndel ladangi ya pet ya ka jinglong ka jong I kum ki breu ngi don ngimla ban lat na kita ki jingsha pen soi ki bang ngila don ha po ka kti jong u bomman ula yo ban bat yangi Henry kadai kata ka mon ka jongi kata ka will power ka jongi baladang im kwa kamut ngin lat hina kum kane ka benta jong u Joseph bat ka lok jong Potifar ru ngila ban lat ha perkhat kala bat ya ka jan jong u Henry unle kum na u klem tan ya kata ka jan ka jong u ong u penlat no ya kata ka jan ya la de u pet krat na kata na maru tip kadai ka basniu kata ken ka jinglong kum ki Kristan ki ban ngi de ban but ha kine ki singi ki jongi ha ba ki jing pen soi ki ba haru kom ki wan ban yale ha ka jing im go jongi ki jing pen soi ki wan ban yale da ki ba bon ki but ki ba uboman ula ban pule kan ya ka jing im go jongi ki bang ngi ngim la ban tip Henry ha bangi pendap yala de da ka ktin ka jong uble ha bangi tip shisha ka kata ka jing it ka jong uble dalele wat la dangila don hapo jong u ngila ula yo ban kem ban bat ya kata ka jan ka jong ngidang la ken ban penlat na kata ka jing pensoi bat na kata ka jing sha ya lambak la ha bomman bat ha soitan ka baar pat ka pon ka baar ka banga kwa ban wan ra ai phi hang ne ka long bat to ya da ya ki khmat bat ya ki jingmut ki jing perkhat ki jong phi to ya daya la ki jong ki khmat bat na ka jingmut ka jing perkhat ka jong phi na ka basniu ka bang ngila ban yo iya ka story jong u Samuel kumbang na ka na u im David ka bang la ya thu ya phi menne ka ka ba penlong ya u ba un komit la ne ba un le no ya ka ta ka pop ka long ba kidagi khamat ki jong u habau yo I ba ya kata ka Betshiba kadang sum udon ya kata ka mensing ka ba kwa brai ba ukwa ban klim no ya ka taga ba ka ktin ka jong blay ka ong bangi dekin ban ya daya la de na kita ya ka ne ka khamat bat ya ka jingmut ka jing perkhat ka jongi balay ba u David umat ya kata ka jingrem umat ya kata ka jing kwa brai ka daw ka long ba u fail no la ne la shu ban yada ya la de na kata ka khmat jong ka jing kwa brai ka bala yalam ya u ban hap ha ka pok bat ka jing kwa brai ka wan lam ka wan
ra ya ka jing julor ha ka ying ka sem ka jong u namar kata ni dei ban long habang ile ya kano habang i yat chano habang i kren ya no ka jing mut jing perkhat ka jong i ka dei ban long ka bakhut ka jing mut ka jing perkhat ka jong i kam dei ban yat palat na ka ktin ka jong uble kam dei ban yat palat na ka jing sngau bha ka ba uble kwa yang i ban le ni dei ban long kita ki ba don ya ka purpose ka jing thmu ka jing mut habang ile ya kano om tang bangin le kum ubriu hendring dei ban perkhat ya la de kum kita ki kun ki jong uble te saka wei pat ka poin ka banga kwa ban wan ra ip ka ne ka por pendap ya la de pendap ka donut ka jong phi da ka ktin ka jong uble pendap ya ka donut ka jong phi da ka ktin ka jong uble habang i penlek shisha ya la de penlek jengmut shisha ya la de ha ka ktin ka jong uble dalile kan no mi na po ka donut ka jong i dalile kan no mi na po ka jingmut ka jing perkhat ka jong i hoi ngi bunsin ngi playa la de banga long ko pop bunsin nga playa la de khmat jong ublei banga kwa ban kelano nga kwa ban penkhut ya la de henrei tang ban penkhut ya la de kampat biang yang ngi kum ki kun ki jong ublei i deiru ban pendap ya la de da kata ka ktin ka jong u i dei ban pendap ya la de da kata ka jing tip sapang ka jing hikai ka jong u bat dalele ngange u bomman unamla ban yalam baklai ka jing im ka jong na mar haba wan ban yale in yale kliang kin da ka ktin ka jong uble ka bala longgen ka ta ka white lam ka baklan na ban ta jong ki khun ki jong bat ka pon ka basaw tongin shanya halade ha sim bakut ngin shanya ha sim bakut bangila ban control bangila ban sumar bangila ban bat yala de ban light na kita ki jing snew ngan pule phina ka ktin ka jong uble na ki gala ka shiti upol sha ki galatia kla nong ka ba san ka de khot ka ba khan riu ka ba ong kum ne han re nga ong to yat do sim te kum ta phin om pendep ya ka jing kwa ka do to yat da sim te phin nom pendep ya ka jing kwa ka do ka ktin ka jong ble ka hikai yangi ka ktin ka jong ble ka pen bor yangi bangim dei ban shanya hala ka jong ka bor bangim dei ban shanya hala ka jong ka jing start briu bangam dei ban shanya hala ka jong ka jing tip ka jonga halor ka jing khlan ka jonga kum ka briu henrei banga dei ban shanya ha sim bakut ba ula ken ban yalam yanga ba ula ken ban yalam ya phi ba ula ban yalam ru ya ka jing im jong phi ba ya ka ying ka sem ka jong phi pol hang ne hi kai ba lang ba da sim bakut ki banget ki la ban bu sha ka jing yap ya ka ta ka jing kwa ka do ha ba sim bakut u yalam yangi nget ba kata ka jing kwa ka do kan yap no te ka pon ka ba nga kwa susu ban wan ra hang ne ka dei ba ni dei ban bujli ya ka jing kwa braida ka jing it bat ka thong ban sakri ya uble nginom ailat ba usoitan la ne ubangman un job no yangi da ka bas ne unre ngin job ya ka bas ne kumbo ang ktin ka jong uble na ki shiti upol sa ginongrom ka nong ka ba khat ar ka ba ar puwe bangi dei ban job no ya ka bas niu da kata ka ktin ka jong uble da kata ka babha bangin nam yele da ka bas ya ka bas niu hendring yele kan da ka ktin ka jong uble ba da ka babha next point ka bangan man ra hang ne phi kan lingkot ka dei bangin pla bangin wat ya kata ka ngin pla ya la de but ya kata ka jing palat ka jong ya khmat ka jong uble la ban pule ban pet ya nga bat nga na u jakob la nong ka basan ka khot ka ba khadan riu hang to ka ong bangin plano parlok hi ya la ki jing palat bat to yai duwai na ka benta parlok hi ba on duk pen khia ya phi na ki jing kerpat minot u ba hok kala sibun bangi kum ki briu ha bangi ngis ngau thu ya ka jing tolot ka jong ngis ngau thu balade dala de ngimla ni don ki briu ki jong u ni don ki briu ki ba shakri bat ki banget ha u ki ba don kata ka bor ken ban simno ya kata ka jing klot ka jong ni ki ba don kata ka bor ban penduai yang ni ki ba don kata ka bor ban yarap yang ni ban kumno bangin ya lait na ka ne ka jing sha ya lam bakla jong ubaman ha ka jing long briu ka jong ni bun sin ngim la ban lait na ka ne ka jing kwa brai jong ka do ka khmat bat ka jing kwa
buram ka jing sarong ka jongi ha ka ne ka jing long jing im ka jongi hanrei kumbag ktin ka jong ble ka ong ngin pendap yala de ka ktin ka jong uble kumbang ong menne ngim dei tang ban pen khut yala de hanrei dei ru ban pendap yala de na kata ka jing kwa brai jong ka do ngi ha kine kisngi ka jing kwa brai ka dei kam dei ka tang kata ka jing ka feelings la ne kata ka jing mut ka jing perkha kam dei tang kata ka jing kwa ka jongi ka jing thrang jongi ban le ya ka no ka basniu ka dei ka wei na ki atyar ka ba klantam jong bomman kumno ban yakhun bat ni kumno ban yale bat ni dei ken ban tip ya kata bakine ki jing kwa brai ki badap hapo ka donut bat ka mansim ka jongi ka babun sin ngi kum ki khun ki jong uble ngi hapno haka kam dei tang ka jing telot ka jongi kam dei tang ka jing singeu ka jongi rei to tip ba ka dei ka ba wannau bomman ka ba wannau tau sut ubala ban simno ya ka jing im ka jongi te ka ne ka por nganom don sibon ki kten ki ban ya sambat phi to long ki ba start to long ki ba tip ka ka but jong bomman bat kumno bangin yale percaya kine ki jingkwa brai jong kado bat banya light na kita ki jingkwa brai jong kado te kane ka por ka pamata ngapoi sa bukut jong kane ka jingkren ka jonga to ai bo blei try kenrat jongi unlong tau nong yalam nakabenta jong pi wei ba un yalam ya ka jing im ka jongi kumno bangin yat light na kita ki jingkwa brai jong kane ka do ka jongi ya ka ne ya ka jing kwa brai jong ki khmat ki jongi bat ka jing sarong jong ka ne ka jing im ki jongi ka bangi ha ki ne kisngi kum ki kristan bun sin ngi hapno ha ki ne ha ka ne ka pop ka ba la ban yalam yang sha ka jing ya te na ka benta ka buram ka jong ble amen.